Ni kadika Batesi TV. Bat pidang pet ya ka jingya keren markmat bat kikirtong. Markmat baru ba Heaving karpran. U candidate jongka Seng Voice of the People's Party uban aireng syaka election syaka yang dorbar Thaw ke jela naga 13 Maurang Keneng constituency. Kublai pi ba Heaving na benta ka pojong pi ba ngipdiang somhai pi syaka nik studio jungi bangini keren halor kimat kiba piniatai kiba pin kiba pinonra syakamat ba Heaving somba nengkong pin itu syai ladi. Krishwan ba jo ba ka tim jung pin betesi pla plai ka por ban ya shong gumne ban ya slop bat ka kteng jong gde ba Heaving karpran nak shong sorong kham kai ka ba perlong pi ba aireng hagani genti syagani ka election syaga yang dorbar Thawan ka jila kawin kita kolong ba na sekri sarkar kumba lafar senam tamba katrat soil anu taga seven padben pada kecindon ngani padben lanit tur keleng jeka keleng ke state pa khamtam ngini time na jom pangalap bun ba ki jingduna khamtam ngini constituency ba ka kam junga kolong kamai dei pa kinong rep palano senyang sibun ka kariang ka rep kariang bat ha kecing dei junga kamta tamba kini worship program fair dan ngala persang kat bala ban ya no senyang dan bun ba jingduna kana ba kecing rap jungi kolong baitang na kwi department rei ngi pa ki department tang bun ba ki ba don kam ban no senyang sekenong rep bat rei ban ong ban tang na kini ka jing sekti kam sarkar kaso ban pat hun kata ka jing ya rap ya ki pai nong kendong kam nong rep ne don kam ban yo kata sim ko bor ba kam halor ne se ngila ban la ban no senyang sibun ya ki nong rep namar ba nong rep ka dikin nong bodlum chong ka state te tang na kini ka lat ba ki vreu ki yo ka kam ka jam ki yo ka bam ka di te so ba don kam ba bangin nei ai nam tang nong rep namar ba tang na kini klenti ka bangila ban sai ka jing ka sem ka tai ka wei ka daw plowing ban rung shi ka kam bat ki bun ba ki pat ki ba ki shu ki ba nga suron kam ban mi mangalong ubre wala song thai ngam sarkar la don ka bun ki experience ka bade ka leng ka roi ka par bat nga so ba ka byang phan mangla song ngam sarkar tangalong lai luit te ka tai ka man sim nga ba don ka interest ban develop ki ikshong ki thau ka interest ka tai ka ban interest ban develop ikshong ki thau bat te ka man yo ki ko bor ken ban le shun ki ba hanam ta ka thai na jong mang i ba yo self stem ndai dang bun ba ki ban de ban ne abo constituency kat siapa pai bun ba ki jindol kam Heaving piong ba pitre hapo soil and water conservation ndrei pi klempat la ban yarap pura ya kashnong ya kathan ya kajela naga tanat ka ba pitre kam hak bai dei bat karap karyang ka ei ga daw ko ba pen sange lani ka ba bat break ya pi ba pin the kita ki jing yarap segi Paidbah segi nong rep kadai ka political red tape ku ta ki number ba phi na tang na kwin department hi kamlong ka pasuk ban ong ba penyo lot ki chunong kam chunong rep number ba kumlong menta chan man department hi kam tam be dei ka leng rep riang chunong kondong sing rap kalong be wan tang daga central scheme te kamlong menta ngi duna plat ki jing yo na ka state plan scheme kata kin ba ka chingdon kam chunong rep ba bun ba chunong kam chi ki nong bun ba rei umla ban biang pen bet ik chunong kam chungki tang naga central scheme namar ba umla ong ka ba pan ngi yo kamla ban long don ka bangi yo don ka por gum yo maka sukar ko ka stick men ka men ru ka don hi ka ka kindon bun ba ka ba umla ban sung ka ba pan ngi yo ben dekat bang la ngi persang hi ban penyo kumta kan ka constituency jong phi ka khatlai Maurang Keneng kadai kumapi ong ro ba kadai ka kibun kinong rep ka roi ka par kadai lengba ka rep karyang ke ke ba phi thmu ban le ba phin wanra ban kentiu ya kini ka kam ka ban kong hi kalong ba kalong ka bala hi ngi ka ban wanra kini ka mo penyo hi kini ka rep bat nang ta ban kum ka ba den ni ki ceka ban pelang ka mo mata ki bre ka du ha bat kini ka ciplang mdei tam ai sekarang mdei ban dong kala ban di chingri ban di do kha kam tam te kawai pat ka ba kham angnut kalong ba pet ba yung rap ki
keduk ni sembai fi misalkan kan taka cingirap ko biang sarkar ban ai sembai ki brio kedor bit te kata ka wei bat ka wei pekalong bang I ba teng da long bha marep ru ka yau kam long ko biang te kata ru dang jing sanut ban sni nong rep ba teng da ka rep ka riang ka jing rep ni ka biang ndai ka yau ko ban tat ka dor kan kata kan ka wei ka ba ben jenjar no rep Pi ong ban pun poi shagi jakarep nrei na katanat soil and water conservation omla ban le pi klem le ya kata lani ko pila ban batai kham bnia kham shai ka ei ka ba na katanat jong pi pila le te hachaka pangila ya jom pentrei ni ka workshop program ki pun ba ki bangla dan ki wa ban ai chikarep ni tang buon ba te ban kam namal pi namal ngimla ong ba san pesan ngla ban penyo kata ka mi chika dong rep mla ban san pesan re dang ton hi ka bata ka pangim patjo ki ting dawa ji ba buon ba te kita la plang ko kemudian ngla ban rep sin rep lais asan rep asan rep buon ba ha chu chaka ba biang ko ngla ban rep laisin dong ko ngla ban rep les ko mu phan hadim ngla ti phan ngla ban rep kaba hadim rep kaba da biang ko ngla ban rep ki jur barang potlang kumta kan kata ka pelong chaka ka basiso bat kibreu kala ban ya ban ot ne ban harvest kembali sin hak system kata kan ba kalau ban kentiu krep yang ba unong rep un khambit khambiang hak kamai ki jiku kan kata kan tenmar ba kum department hi kamla ban le barak hoit long lai persang tang balong ba tang bon ba kan jingdon kam nong rep nak pos ka pon ba tanang roi khun ban riu tanang bon ki chaka ban kam nai chaka rep ban penlong hali ki sra kata kan ba nong rep kam ba ki ei de ki mat lani ki issue ki ba phi wanra ki ba phi sngo ba ki long ki ba don kam bat ki ba kongsan na banta ka constituency jong phi gawai per kebang I sanut kalong ba tangyo san felix stem ru ndeng page kelang ka kwet ka khia du da ba kum shunuk sa po maruk deng ke community health center te gila upgrade ikene na ka page 6 ke 6 ne ha ba page menta ki breu ki tang complain gi ong pat biang Don taka jing dari doktor pada bandon ndengot dari mentang doktor dan arlai ngot nata kini ki tiar ban test kum kini scanning kini ki x-ray ru pat biang te ablong kum ta bambiang ki doktor bambiang ki staff bambiang kini ki tiar mut ki Paidbah hi babun ki bantuk hablecha sor hasor phatip mental damdon hi san phongacha te ka chenjar hi banduk postal Rishibat nama garam panat. Tegi sosno I preu hadukun dong te long ba pri ki ba duk wicencar. Takam biang gila ti sumar hasinong thawgen kadon ka bu ching e sibun ki nama ba ma siwan sasor gumot la bun thocha ka nut pisa. Pat ka isnei si chan ma da phai ki pe siru comporting pasoru kembiang doktor kembiang ki tar kembiang kata gen ba silong krang gumto. Bat na phai kam sorang kham sang ba he di don ka subsentar katar silong ta kerteng don nei long kitab ka sor sanut ba iba ki pra thaina jong na ka constituency ki ba bun ki baduk ucincar ki ba pang sitom te ki habbe sasor ka kata ba kata phi teng hapan ram pan siu ki bin postal nomor ka rem palat tera teng biang silong thau komut khamjan khamsuk ken kanam kata thani ba pri baduk ken kata ka wi ka kamat ka bangi kham ya perkhat ba ding pois ka thong ken ka jingbom don ki doktor lani ki nong sumar ki nurse hagini ki PHC CHC ka dei ru le sin marba kim kwa ai ka jingsha transfer nong kandong maka constituency yo phi ka dang dei kham kandong ka dei shabar jong ka social mo kumno phin le ban wanra ban penbiang kita ki doktor hagi PHC hagi CHC kata te long phi da phiong kata ka ba jigai na sor te kam long kumta namar manta ki sok la bha hasor kham manta tang sia phomni la pai mor kdeng hatli stakta wading pasau li stakta kabot kam dei ka chaka ba jigai kalong outskirt of the city kan te ndai dangi pos ka thong ngin yen e ban chitom ban penbiang ni chang kam bar khoi namar bang perkhat ki breu ba tuk ha song kandong ba chinchar pi khamare sesor tingpang ba kumno beriar hap test takamot ban rakam ban don hi chika ba biang po shrong po thau ken ban khamsuk ken
banat cing sep. Kita ba kasukar ke bagi doktor kemteri transfer seno kendong kita te mesti menailat kemta kan pada dia ka pada banat je banat hi. Ya kita bentar dengan ya perkat kan. Kemudian penbiang doktor kita di cenderung kampus setelah pergi jika sumar kan. Perkat kita mesti mesti orang tambah jika gemsya banat cata kemudian kita ke melalui mesyuarat te kamsukar ngumcu komplain kita. Pasien seno ni baik. Jadi kata ke ba mo bang sekri te haplet kan dei ban ba susong tang ska basuk te ke mehap kan. Ka habai dei pat ka boarding electric nomor ba ka constituency jumpi ka jumat igani jing lip light ba kha. Kumlo pin le ban pen biang ye kata ka jing sekri. Ti gani jing lip light ki stong tong mdei tang si than jungi sunu ro kan ni lip light hi. Ka jing kalut seding ka don hi kalang sodong. Bat ding pois ka thong ka ni ro ngin haban ya tai ba ban ngin ya le kumlo pen biang kan. Malung ba jing ya trelang. Lagi don sarkar ngin de ngin le sitom hi. Ban penbit penbiang ke jeng kam kalai hapo stong po thau kham ba ken suk ki breu bat kum chu kham tam khna school tang puli thut kalai kam nong ken tik dot jeng kam kalai te rak khait don kam hi ten de ban thut kam ta kim kwa ken ngim kwa ba kalong kam ta de ding pois ka thong hi ni le kat bala hi ban penbiang penbit di jeng kam jong stong ka thau Kadon ke ai ke ba pin le ke ba scam andre nomor ba shu ong mai ngin le ke ngin le ban penbiang te kampat biang kata ka jubab jumpi kai ke ba pin le ban long strict ba in pen biang ye boarding electric ending ding pois ka thong dengan habdan ke polisi kan habsan polisi ke ba klan kram ba kan biang kan nomor ba kani ka kam de kan de issue ke ba phi kumde ban ne we ngut habdan ke hak sarkar ban ya tailang mak sarkar kan ban phom sarkar hak bang ya perkhat kan kumno ban snai polisi ban penait ni pe ban chin jan tam ketika kanait kumnu pin le pan naman tagi khon samla ki badon sap laga dei ha kaliang gai la kai sport la ni badon sap ki wei ki benta badru ha kaliang ga yok kam yok jam te kaliang ga yok kam jam te kani ga long kami ga issue ka ba ya kan him ta bara khoi hi umde da po state jungi re wat sha ki state wat po ki ri bla sha par thairu ke kani ka do kam pro jam ki ya ut hi menta Mungkin ini kena kari kepala orang bala ban kular berjok kami berkhai. Dari kini kalian ke dog tu kepala beri hak banyak kam sarkar ke beri hak banyak hi buat ngiru genya perkhat ke bade ban tagelti ke baik hi kepala kena cilik silang khmat ke beri hak banyak ke banyak hi. Bat kabar pan kolong menta dana dengan pois ka thong hi sangat bala ban ya identify jadi samna banam la start ki ba don la jong ke sap talent in persang ban ai ki training la ka tu micing chet jong ki kan kan do bagi don kata ka sap jadi kan do cai kam tingin sa ki cha training but le sing pene kala klanti kan stang no ki kam la jong bro kan tan mar ba apa kam sarkar la sitom kan mata kan phulak chu kna ba tang pa start bagi doktor bagi engineer pun ba susong mala kan tang la su le pule sabar Kemilti betawan suantri kam sarkar be. Minta kam sarkar isitom ha. Sarkar kumla am setulap. Te kalau ko cincari ban thau kam sarkar kumla am thau kam Thymmai. Tang badon kumla ban thung le kumla ban setulap. U kata bi jingai ka don be tang mang ba. Dei kini ba nang ba start hi. Te kam ba bangin sang ban ya pensur ki ban pelil lap liti ki ban stang no kan kam rajong kan ba kan jang chat kan. Lamba kini ki SSG ru serve group ka kerap hi ban kai samla bikin stang ban jeng chung kichat kata la tin deng so ta kalong kamlong sing basuk menjo kam sarkar bar khait kan kata piong ba sarkar kam don pisaban si utulap i hagi kam sarkar ye phai sa liang jong ki no hi kai ru ki klem yo e tulap jong ki kumnu pin le la da pi wan ha ka bor la da pi la ban thau sarkar kumnu pin le ban pen biang ni nei pin yo e pisa ban penbiang ye ketulap jong ginong trai. Pi kata ka da ngi pois ka thong galong ba kamta ki namana da ngila ban bra ka sar khar ba khoi ka balong kata ka kut governance balong mo ka ba khoi te lese ta kata ka lenti te kat ba ngi yo ka revenue na ka state la jong da dam don ching pro kam ba klai pisa hi kamot pa ngila ban le kamta la da ngila chur kata ka ching pro kam ba kla ye sarkar
dia kepisah jong sukar pelatangkai sukar dengan penklan ni ka pelatangkai sukar kemudian kan jing kedua pisah ring don kaman penklan geng tam ta kum ki state ki ba rit kemut kot sikim kesik barit dan ring sikim kam dalong ka state ba kedua pisah namar ba ka polisi sukar ka biang ba kam tam ka tourism te tang tourism jo bun ka revenue ting phais kini ka horticulture ka ding so ta kini ka sentiu ru ngala pis sikim iba ka biang ba kini ka jo but kini ka rap ba ban chinit revenue je ka sukar pakani di kalat ba kila ban situlap bin kai ban situlap in te sukar te ka chong sukar pi ban man sai polisi kun pengklan pelatangkai jong sukar mdem si pan pisaben ka sukar dia na pos ka por tadi ka por kan ban pengklan tang la kata lenti kan ban wara ka revenue ka ta ka pelatangkai ba klan bat kesala ban pendap penbiang jong kam jong kinong trei mo apa ka state ba Heaving balai fi jet da kani ka Seng Sanyima ka Thymmai ka Voice of the People's Party kata te ka ba sai kedar ba nga dan kata ka bensia mendung skine parti namar ba hangni ngan lap yu we nong lam uba yi jai nang tak chem je kum badan sai moi pesan dengan parti VPP Voice of the Party ubre ba sekan berbagai isu po assembly isu chem je but perulong ko ma ni atem nong kram ru ngatip ba ulap kam hok ki scheme ke badai hok jang Paidbah babre balait na ke bamsap babre ba shlur ban kran je ki isu chem je ba ulong ba start ba ubre ba champang teng sem ba kani parti don ngelam komune ubre ba e ki chem je kasus kam ba ngaso senia bendung ni parti nama apa kini kami parti kram dan cekerteng jadi Seng ban naritor national parti kram dan kran kita ke Seng mo ki bahe jadi peting Riewlum la jong ro ke don menta ni ki Paidbah la yamat kai ki trei kumno namar ba kem semana ban perform kat kum chang nu Paidbah te ha ba la kran ki shu chem reu po assembly ro don we ro member na ka Riewlum banyak kran ni kata ke isu mereka ni ba ukan ba debat ong room po assembly sepang ni job reservation sepang ni jing yakhi apa ki kaput ndai don uta ba nak Riewlum mo banya rap banya kersandam kan tinggal so ba kira ba do Jingshaniah je ke Riewlum tentang sang nak Riewlum Thymmai kan ba tada kini Riewlum badon ada kila perform ba kila try ba kila le isu ke riu dan kam sih sang Thymmai ru ini mar ba kim sih mana kita ka bentar berkam yap em juga riu dengan bahab dengan Thymmai banyak kalau kam kata ka competition dan kata ka jengkam jeng ke karib riu kasang VPP ka yang roha kanong rim jengka clean politics pisngau ba sisin ba filaya kusum kti lang try on numbit kti kemun on numdan ba na pedeng jong ki dekat jong ka VPP numdan ba dan gidak jabo em kata mo kami ka VPP ka Seng ba Thymmai ka bai lam ba dan sai moi ubri badon kata ka tabalo ka clean image lawan ong te hagni parti gran ka promote mantam contest kibun ba pan tiket nagi ki jakaru gim simla ai tiket namar ba hab screen ba kini ki khar promote ke ba ka parti kana chet ken banya contest kidi ba screen ba kala bishar ba kibri bolong kum ke background mo te kata ngi sa sim khar promote shwa but jakaban sawan tip tang ba hadu menta kini candidate ke bangi penjang na parti kilong kibre ke ba biang kabalai ngono ka chicken Thaw kabalai ngono ka bong pi chingbit tiket ba kumta ken ba Heaving ha constituency jong piru ngi yo sngo ba kidon ka jing yale ban the dak pisa tang ban job election ka e ba fidon ban ong halor ni kata ken ka ba kami khtang ru kalau ke challenge je kita ke brio ba the pisa amaram ta kalong ba chine kalong parti jing ka baduk pilate parti Thymmai ka baduk bag parti mta beruspa chine mi mta ki bor jong ka pisa pat ngi phlem pisa temta bile ke babon hi berang sokar mta pyong BJP NPP UDP ki rang sokar kini kisong na kine hapo ka ria jungi kalong kini kalong kum kine friendly match tene kine kalong pat ngi be mta kile ki baduk beruspa
tinggal ngapa susul ramar ba ngidai nak parti ke beduk bat ba apa thanjungi kebun beduk kong iki bang dai ni sing ong ba pecele mta beduk ruspa tapi sokum no bencet ruspa ne cet beduk te kata kat song ofisia ban rai gen te kata song ba kalau kat tes kecil tu ba lau ba udang beit beng pisana ne ba ula suthu menta kata dong cincu ba bu sim mi karai gen tangi la ya sim pisa election tengmut ngelong kemcu kemudian cikna dan ba la suthu kamut ba num sim pisa syu kamut ba un buat beit da kecing suthu jung kat kum kecing pensai jungi ba bande ben buat da conscience kin suthu bande sengin ki mas kam ba ba mata kan ti kan don kecing kala ha chu ban chen man sach ba long ta ka bang pensai ki katai ka ka bang lech ba ta katai kemudian ai ban ong tang da kata ka bor jabeng jungi pensai ba yang nong rem ngijeng tan kata lenti ngilong persai kan cipurkan baklai pisa election ki de ki mat len ki issue ki ba phi kwa ban wan ra shakman ta kumlong mena kalong ba spang kerap kadyang la matai fi mena ba kum chu spang ka koi ka khia ba keleng puli puthir gen persangkat bana ban untra ki school ki babha bat kumlong mata po ka constituency hi tang college sing pa don hi ta kum kita ron kam ba ki khna ba pas na national ken ne chasor ka khta hi kam tak baduk tinggal banura college po sedang buat Thaw kan hirap sibun kan kum kita rungi kwa hibat juga por kan nirnai kan balai ban pensuk ipe ba ta bangi ura ke school ki ba kham duna ke school ba bhabat duna ching siu kum kata naman teng menta ke school ki ba bha gitan ching rusibet ba kador ke barem ba ka khta se ki beduk teng nyol school show teng play la nanti ni Thaw la nanti ban pensuk ki ba ke ba khamtang ki pa ki beduk kan ba ki nyol school tai ka bang itu bat keleng ka sport rungi kwa ai ban kentiu nama teng don ki khna po sang po Thaw ba don ka sap ban da ka indai kem shui no kalat ban ki shu jong nama ba teng kenika infrastructure gembiang kemudian di mana kai ba bha kem stadium tang bun pot don hi chaka don ke ban pat dai hap standard kem shui kem kita rungi don ki chang nut ban kentiu kita berkhaikan ta ching bha jing samna kata hi ga wat kini ka tourism ngi identify to kini chaka ke ba ibyang la ban develop kini tourism ro kini ka eco tourism mar ba kini ro kawi kanat ai kam jam iksa samna mo kamrang sora tabun ki banta ki bang la ya i kam to ba ka ching lech tu chung kini ki tourist sora ka long kanat ai kam jam ya ki nong sora namar ba sari sora mdach karep tang da ka to kalanti bet mo ki yo na ki tourist ki jing kalat jikamai chuki pasini ktan chungi ro don to ne le sing identify ding ban develop ini tourism phang ba kalong ka kai ba bahan nam ta lawi jung samna ken bandot ka jam ba Heaving Stone kharpran khoblei sibon nam ta ka por jung phi kermen ba ga ne ga jing le jung phi kan wan ra yu so jung jam ta khleshi